isim ya kinong elam niam kum kinong hikai yangi kum kinong peni kum kinong seneng mentah ana seneng do politician gitu besan pinihap keno anaba kile kumtah kisam you kini di kiai kijingma kiba up ya kari ba kajap lu jongi mapi kilong kimi kibadan hang ni ngashkwa api ban keli tang kene gawai ya kajap meru go jongi latip da ka partai bad da kari India hi bro kawai kum kajap meru jat kimi ni haban pha tang wai UMP ban mi khmat ya kene kajap meru jat kimi da daw ta UMP de jat pa dang don bo burom yangi dang don ba nyeu yangi mentoyu ketu kejing pelut jongi da kikrur ban peni nam ya kata ka riti ka dustur ka baru spa da kilak ya tut hamo plang ban pet yang ta ka jing riu spa ladang istang ban kiuskong ya ki kam bei riti nom don su bo burom yangi kata ka de kejing sisa hakapor baka sarkar India katemu banuan ra ya kata ka jing penkela ya ka sik schedule kong in wengno ya ki dor bar sunong ginwan ra ka village council bat katau council Kemele badan burom kiseng bahalang kidor par trairi baro nilai yeng lang harengkat barkiam disi jongi ngilaong ya ka sarkar India pi muslia ya kene kawai temlong ngilala ban pensange ya kata ka jingwan jong kata ka pesa lani kata ka panchayat extension ang lani kata ka jing wanra ya ki panchayat haki snong ki jongi ngilala ban pensange ya kata ka jing pendu ya ki dorbar trairi ki jongi ngiyeng halor ka wei ka nong rim bat kata kalong bangi kwa badang penek ya ki riti ki dustur ki jongi lada ki MP ki ladai lupa ki nong bei riti dang dan boburom kita ki riti ki dustur ki jongi niak perkat hai kini ngim ngamele kini election pani oleh drama ni keren ya kini election de ki mat ki jura ki basong nia ba ki singurkom karai ki de ki jongpi pa ba ngambennya kini kinong bayriti mereka rai kini jongpi benjin lada pi pensan ya ka kam bayriti lada ka wan ga jingjot ga jing praru ngihap ban keno hida ladi noble ka rai ka don ha khti jongpi parari be hakini kisngi kiladon ro ki bastang ban keno bahana kita ki dor par trairi ban kiseng balang ki lafil ngaso banong lada kita ki dor par trairi ki jongi ki lafil mudur ropi kamo korwat kamo ngap kamo klang kamairang kanong spung ladom dei ki dor romba asnong ki bom ay no si trai do karwa daplut ki dukan mentan kata de jingisha boleh kita khar kim yo hamairang boleh myo hanong stone boleh myo hamongap hamokurat patkeleng bagi dorbar trairi ki dorbar snong ki jongi kim trek panaye no si trek lesen kata ka de jingisha hatu ki lafil kamolai kadang long kumtu kumbakalong kade ka bor sang ka jek mreu dei na ki dorbar trairi ki jongi ka wei ar tali ki don ki bala kumbakala hanre ban ong ba ki lafil tinga ngam ngai badom don sang bahalang pi kan mau apor CAA GIU omdai kiseng bahalang ki balaya ki rengkat bat KMLA KMDC bandawa ban penlaj ya kata ka CAA na ka jek mreu jongi ngilelek da kawai kasur kum kinong song slong jong kan makhlia ngim sem layara lama ngim sem layara ban pen la ka jong sadem ngile trilang baro ban dawa nang sarkar India bat kata kejing dawa ka jongi ka sarkar India kela pelat ya ka CAA na kisik schedule area lani na ki tribal area bat ka jing yakun ka jongi menta kalong ban pen tikana babaro kawai ka CAA kan laj na ka jala makhlia ka jongi kata ka di commitment ka jongi ngim sem lahun bangilalaj tang ki tribal area ngikwa bakawai barok kawai ga jala makhlia kan laj badladang ngila ban pen urlong ya ka sarkar India bahkan pentrikam ya ka LP ngilalaj pura na ka CAA na markat kum ka CAA ki ong bagi jala ba trikam ka LP ru ka CAA kanom trikam ngidon ya kata kalat ngidon ya kata kalenti ngatrai la dom don kiseng bahalang se ngaskwa berkeran bekasai ngatrai la depti yo marpo kendau uranium na ka jala ka jongi hanangi lafil khot ngidon kijing bakla kum kiseng balang ngila ban bakla hang neng tai riban ong hi bangila fil ngaso ban ong bakalong ba bakla para ribae haswa bangan syok ngaskwa ban ong ngapitang kan gawi
bakum kari bakaja mreu ngide bandan ya kata kajing saus kem bakum ki seng trai muluk ngide bandangla ban sensar daladi yaladi kila don sibun ba ki seng rithor kyong banle ayu ta MP na ki seng rulum marwai unsyong atei hapo assembly marwai unsyong atei po hapo parliament kila klet badai ki seng rulum ki bapdio ya kene cela kila klet badai ki seng rulum kila wanra ya sibun ba ki an wat kam mekhlela tarso akru ngimdei ban klet bakadon kam ya ka muhor chong presiden ban pentre kam ya ka lada kiseng rilum haki wai pat kipor kilala ban pen kongu ya ka sarkar India ngayo i balada ngia teli mentaka kenti ngimdon kano Henry Navarro sengkan kiraja sebagai parliamentary club setia pada ingin